Kubor na kashlem jong unong san hima. Ka ginger kerteng ya kisnong kitau hakaleng gari kasi jentia de gilong shwa ki mon shwa. Kalong bun sin lingba ki ginger ha ka ba bon nangi ha gani ka pateng ka bamanta gimtip ke e gijing thmu bat balai la khot ya kata ka snong lani ya kata ka jaka da kata ka kerteng. Ka mauli ba ka badan ha West Coast Hills ka de ka wei na ki kerteng ka vale se ki bon ha gani ka pateng ka bamanta kim shim la tip. Ka jingyo ya gani ka kerteng mauli ba ka de hadien ba ka himaram brai bat meriau ha ki spa snam ki bamin shwa. Kila hiar thma ya ka te ka dong bat ka jaka da ka jing thmu ban ra no ya ka mauli ba sha ka himaram brai. Bat kladon ru ka jing kan ria snong na lauling do shanong so yong. Namar ka jing shep ting ya kata ka jele thama nagaliang jong ginong song snong ka mauli ba kila thau do ka bud ban sop de gi jain li ya ki klong ki khra ya ki ding ki si bat ki wei pat bat haba ka himaram brai lawan ban hiar thama la yu i ya ka jing bun pat bala penieng la kum gi breu ki sipai ki swar ka himaram brai kila shuwan phet yamrem bat kim shim la nut shu bantur bat nadu kata ka por ayo ya ka kerteng mauli ba kat kum jing thu khana pateng tan men na du man dai ba kerteng mali ba remut la yo na du ta ka por ka ba hiar thma dari maram brai par mariau ban kem bat ban ra no ya snong mali ba ha ka himaram brai kata kadau lo ong gila gan riak snong na lau long dok hanong so yong ban namar kijing shifting ya ta kijing lek thma gila ko lup dagi klong dagi kra dagi long bong gila penkup dagi janli ba bagi rambrai ihyar ban lek thma yo i bagi tai glia yang shat te ka khumlong ka bali khlei ki ba ha la ka ta daw la ong ba ki ta ki no ram brai le shwan phet im not chu ban tur na du ka ta ka sni la yo ka teng mali ba ka mut ba ha ki khlei ki mlong li de ki jan bali karena ka snong mali ba ma kala try kan hagi kan no snam ik la don try ona du balong snong thara gana mali bang su tharai la palat ya san spa snem ki ai thra ki jaj bagi bru ki im ha ka dong than ki ki jajing rap ki bagi rap plau im huna snong mali ba long tang ga rep kti bagi rap kapa ram lengkha na ta ki ya pu phan pu srio tang kum kita ki jaj jong rep